Kajing yakiu jong kibayo ya kajing pang COVID-19, kat banang mi kisngi kalanang yakiu na kawai kasngi sya kawai pahat kasngi. Kumba kalong menta, kibor penia jong sarkaru kila syam shitom ban pun kongu ya kipat ba kibawat la kabam kasa, kamtam hanau ba shilong bat kumjuru hagi shinong kaput, bat hagi shinong kibakam kendong. Om lapat ban len ba kajing kang ya kiyo kihat, kapen jenjar kamtam ya uduk urangli, ban yo ya la kabam, kumba ya yo kiwei kibadon ha kalong briu man briu bakam dap kambiang. Kajingbu jong ke sarkar ya ke Corona Care Center Hasen Paul Higher Secondary School Nongpo Hariboh District kalong kawai na kilat ke banyada ya kejingpur jong kene kejingpang. Henry ke basngusi ban tipan kalong ba ke basa hakini ke Corona Care Center ke juud junam bakamdon ke jinglebhan na kaliang jong kinong peniaj ke ba in charge hakini ke center ke bakentup na du kabam ke kamrasa bat ke jakale cabar. Kaseng HYC Riboh District hapo kejingelam jong presiden kene kaseng na Riboh usamla Hercules shooting da kejinge senran lang jong kiwei de kidikot ki bakentup ya usamla Tony Shela ubade secretary jong kanong po circle usamla Ricky Rendong ubade publicity secretary kanong po circle usamla Armistar Thank you ubade presiden jong ko umdihar unit da kejingdon lang jong kiwei de kidikot jong kene kaseng menta kasngi kilalej bania kendu ya kinong peniaj bat ki officer in charge ki bede pej ya kene ke Corona Care Center ke belabu Hasen Paul Higher Secondary School Nongpo Hariboh District ha kaba kawai kejing bat kejing bomla ban penbiang kalong ba kejing bu ban saalang arngut hadu sangut ha kawai ke kamera bat kejing perun kamlang bungut ha keju ke pankhana kabakam duko kalong ba ha kajingdon kam bansa quarantine lang iwe ikhlung ibadang laisnem karta ka sorkar lengba kite ginong pentelun ya kate ke center ki klem penbiang ya kabam na kabanta ite ikhlung bat ihap ban bam betik kumba bam ki belarang ba ki basa alang ha kate ke center ya kane lapen pau dagi dukot jong kaseng HYC Hariboh District kumta ha kabai de bat kene kabanta da kajing sokhya ki lelej ban ya kendu ya kinong peniaj bat lap ya kata kajing shisha bakam long kababiang kumta nakaliang jong kene kaseng kan selej bania kendu ya menteri ubari pej ya katanat ka koj khia jong sarkar jala uba hek hapo kine gisngi ban persengu ya halor kajing bat kajing don kam ban penbiang kerki ha kene ka center nakaliang gidkhot jong kaseng kilapan pauru balada ka te ka Saint Paul Higher Secondary School Nongpo kalong ka bakhapnya kan bhashibun ya sarkar banbu de sada kiwi pat ki jaka ban penlong Corona Care Center na kamenta ka jingbit jingbiang jong ki badan kam bansa penkerpang ilade na ka daw jong jingpang coronavirus namar kumbatip ki school ki bun ki jaka jong ki dorbar sinong ru ki bun bat kiwi de ki jaka ban penlong Corona Care Center ada yang juga hidup di Muslim di wajah ko Corona Center simpul tadi kita jinyo dikit lagi ba lor ki jing jing di ba sa ne po Corona Center ne po simpul ba ke ba kumpul ni dikit lagi ba isukya ba don ibu iklung i basa hang ne po Corona Center ila habedi bat kabam jeng i ila haban bamlang ya kanika jingbam kumju kumbabam lang kirang ba ke nakaliang jeng i isu berkentu ya ke sarkar ba ya ki ba bor ba depet bagini le kala kat bor kat yai ban ai kejimpam ka ba kampaka kamtam hai bedi ba iklung ibadang hapo ka laisnem namar ba ada angin ai ya kaju kejimpam kumbabam ni ngerang ba kalom ka ba simsing kamtam i iklung ba pelitang hapo ka laisnem ke kumjuru isngo ban kenturu ya ki bor ba depet ba ya katanot ko kya kamtam habedi bat kajingkut ji soba hapo ka Corona Center kade bandong ka bakhuj ka basubah namar ngkwa ba nang ba kini ki basa hapo Corona Center kin yo kamkloi ya kajingkut jingkya namar ngi sutu ba kajingkut ji soba kade badon kamtam adu berkata hapo kane kajaka le segui gi bantaro te haju kapor ba isnguru ban penpau ba katum kajinyo jingkip ini ba ini ke badan hap Corona Center ke ba degi ba adan ni ki case positif henry ke ba ni nakaliang jini ke basang yu jingkip balong ba ki ya ka report ka ba ki ba ki la shatas ka kamslam ba kinyo ni kwa ba ya ka sarkar na ka health department ba employ nang ba kini ki basa nani kini badan yang negara kes kenang bagi kimtip kamkloi namar ibakli ke solang namar ba kisang sa akan ega jaka ke nakaliang jaka senghi kini ket kum kini ki ba
kita iba bisim jing basen nakal yang kaseng kasekendu ya menteri bape ya kakoi kakya na khamtam nama orang bangi sutu nama orang kalpungyo jing tip jingi balong ba habede bat kanika jing sa jengki kanika kasentar kalong ka ba susi nama ba kisah kaju ke kamera arangut nana teng haduk saungut tingi kwa ba ya kini ke jingsa ban numbrum dan ban sa lang kwa ba kandong spread khamtam kan ai ke jingko jingkhia kabakloi namar une kitip bat positif dan salah lang haju kanika jingpang kanam jam chu lanono tingi kwa ai ba kandong spread silada ka sarkar ka ikwa wa sarkar kan thaulat thaboi banwat sigwi pat ki jaka lada kanika jaka kalong ka ba lada ka khamnya namar ba ikwa banlong kinio ki jaka ki bakam paka nang ba kini ki badan dengan ki sistem kinio no ya ka jingkoi ka jingkya ka ba kham koloi na kaliang ka HYC ka New Tagi Council ni layo pan wan minta ka singi hakane ka jaka hadin bangiyo ka complain na kini ki ba sa hakane ka corona care center te haga owe ka liang iso ban ai ka jingyaro ka ba kraw ya kini kinong tray ke ba penbit penbiang ya ki jingdon kam ya ka kumno ban penbit penbiang ya ki jingdon kam khamtam kini ki ba sa po hapo kini ki corona care center handrai ka ka ba kaseng kayo complain kalong ba ka khuit ka suba ha jaka ka ba kisa maki ka kamlong ka ba khuit nangta plus kata ngiyo ru ka complain ka ba kawai ka kamera kiasa adu arngot laingot bat ngiyo ru ka complain ba kijing bam ki ba ki ai kijing bam ki ba ki ai kumjo wat i khlung i ba lai snam ru tingi so ban kentu ki bor ki ba halor ba pinsim khia khamtam i khlung i ba dang hapo lai snam ba pin penbiang la ne ba pin provide ki jing bam ki ba yadai nam ta ki khlung bat kumjo ru ni so ban kentu ya ka sarkar ba kadai ban penbiang wat ki pan khanaru namar hoj ka syam jing namar ba kamdei ka jaka ka bala sna lupa naga banta kita ki basa corona ki bayo ya ka jipang corona handrei ka ka bangi so ban ajimot sa sarkar kalong ba kidai ban kidai kat bala kidai ban shift no shawai nang ban lai na ka jing ya sa lang namar ba habagi ya sa lang ka kisa bunmut bayo ya kana jing pang kisa hakana ka jaka datang ka way arti pain kana lese kan wanra ya ka jingma te kumta ngiso ban kentu ya sarkar ba kadai ban sim la ibu ibor ba kin light na kana ka jing ba khamtam ru kumsi banta ban yada ya kana ka jing pang